Ulo ubodum ulawan mentelep ya kalong ying jong kawai kalong kami ke banda mulai mau tawar namar kaladu no ya li jong iku nahdien bagi hospital kim tre satia ban piang ya ka ha kapor ke biang banwan kha khulung nakadaw bakawan nak snong ka bahap aka kontin mensun Henry day daka jing tuklar jong ke HYC baga Ganesh Das Hospital kelap priang ya kate kalong kami ha kapor lai biji janmian Henry hadien kat tu kat ni kenta lami ka khubor basnusi bai te khulung im dan chu teman step giwan dang step pengat tenru setengah tang ipo ni te ni poin mei nak jangan klik keren hata ko cakasim slep ang ne ke keren slep teki ang kata kan mah batai mei di ang ana bam lek hate jaka tai ka yang ka Salma tu badan ka building tai yang yang tai ban keli kan yang tengah keren kan nya keren lang ni aman ba idan su khai la nga ki ang dan jaka ta yang ani sisa si yang sisa matawar teki keren kumno kan keren lagi ang kiso salia badan tu kajingpang ta yang am dan jaka syu kan hane la dak dot kumta kan tengah adam dan jaka ni ta tang jaka sak tangan ni kan thia ani lok ma masa pit sistem mangaru yang am dara ba phia chawi jaka tengah bersing ni chawi ngapi chorbat tena robat gile robat ru tengili robat ta yang robat piwana ing wana lamali na ang hawa lamali tengili robat lamali ki ai kat selana lamali ki ai kat ki ana ba na robat yang dan jaka put dan jaka ai kan ai am jak ai doktor tengi pak yang sewalan nawalan ki aji thot nawalan sewalan ni sewalan komno kan hakan dak bisa dengan pai si on khara kham hi ya balong tengi son biang ya kendo i sambarang choice ki serap maki ki se kendo bene keren tengi sawan chani kan anda lawan maki pak ki le ba na yang yang lewat yam remes ngap na yo la pa yang jing sumar ini ro komno kan le ba anda lawan ki dawan ki sambarang mentala da gidin sambalang kin ai jakala da kimdan maki kin numai Halo kani nakaliang presiden ke HYC mulai uba don bok haling do ulau doa bade ban phat toket halo kate ke jingja batru bak sarkar kade ban siu ya kabailuk san sya kate klong ye ka jingle jongga health department ngahaban keno direct ya ka lembang ne Ganesh Das kelah long baken ru ludu nang ni la kentan la pha spo robot hostel narwa hostel lingba kidau ki ba don doctors la pha la ni reverse ki hostel ki ba kumbala mention kade po Nazareth bat po Woodland ti nakawi jaka la pen kenria la ne la pen shitom ye ini i long kemi ibade ban yo no ye i khlung le se hakapor ko biang ti namar ka jing kutlat ka jongki kilayo ban telefon changi bat de lamba ka jingram ka jong ke choisi hi menne layo ban admit hakapor ko balai spoi tingani di jingjia ya ka ban nak leng jong ka kenhon hi nginom lak kham da penrem ya kibor badai kmi lembang nikah Ganesh Das namar ba hoj ngi suthu babarok mendang ye khun ya taka khlam COVID-19 ya ka ba ngilai ia ka jingkiu stat hato tang ba phia khun ni taka khlam COVID-19 pin klet no ki we pat ki men sim koridor ki badan hakapang kistom bat kham tam ya kanika long kemi ka bawde ban khano i klung hakapor bobiang tinang liang jongi kombangi ong ngi kwa jingsai na ka sarkar ba naduk menu pila ai nani hatu ka sarkar ka aibor hakano karukom la aibor ya ka Ganesh Das Hospital bat kentat ya ki nong thiapang ki bawana ka containment zone nomor bakum bolong hi ka jingit hu jong ki niki bahye galong ba mas ntep ba kiwan na kawi ka shnong ka bade ka containment zone te la shiong ba ki bom dan jaka te kata ka jingkli banengkong bat ka ba arhi nak leng jongi ngim kwa ban kentho ban keno hanre kumba ngilaong ban adun kong ngi salute ya ki nangi salute ya kini health workers aduk ki doktor ki nurse bat komta terter ki ban nalor ka jingbun kam ban ikuni wi ji pangstom pilai kun ru COVID-19 hanre ka basusi pade kalong ba hakanika ski ke pemerintah ka jingjia kelawan hakayeng jong iweni long me ka jat umdor te nak leng jongi ni kwa ban ong ba iya kanika kai ke balakran leng ba mudip TCM ngasngo pada ngambak lah
ladap keren syai ba kinu ki ki lat jing sumar ki tenat khantam ki badai ki hospital ladi ki kentan ban pedang ya no unong pang lani ubasitom kadon ka kendon ban pestom ladang ngambaklah tengah kuak ba habade bat kini ke benta lani habade bat kini ke jungdu no jong gawe ke mensim tengah sungo ban om baka government hi kade ban sim ke jingit kle tam ba kadon ka inquiry ke bakar pang khamtam igini kes ke bomenta namar ba hatung lesema hakap taka death rate jongga jelam clear jongi hatu phishim jingkhain lani phishim statistic tang yo bayap covid-19 hatu phishim jingkhain ye kini gi bayap hakiwi par pang system kabangi ko ban tip namar ba kumi tho hi ki bahye ki ongba ini khlung lakha yap nadu nokpo tekani hi ngila ban om kadika delay nakleng jong ki bor balik mi hi lada jin nadu menem step kila admit yaki klam khain klam jo klam stigmatize lese ya kita kabre ko ban po ka containment zone lese ngala ban ong ba ite khlung ro lese lada in one seperti ro in one ba ko ya Hagani ka ju kasingi urang ba sinong kamau tawar ru la penrem jor ya ka jingle jongki bor tal ki ba lapai hadu uput ba katai kolong keme kandu yele jongi khun kani ke jingja ke bersmusi bat kalong ke ege ba mangingim laban pediang hakum kani ka por hakaba kani ka hospital kala penslam hakaban pediang ya ikong iban umdor belawan na kabanta bankha yala ijong ikhon bat lese kala bandai na kada jing slam jong kani ka jaka ajing sumar kebala pelong ya ini iklong banja kumne na kaliang jing kum kasinong ngida kondam bar ngida penrem jur ya kani ka jingle jong kani ka jaka ajing sumar kasinong jong ibarok kawai ka penrem jur ya kani ni na kaliang jong kasinong ni kwa ba ka sarkar kan le ai no kloy ka badon kam ya kitu ki badon banta hakba om shim lale ya ka ek mamaki ki dei ban ai ka jingkner ka jongki hakapor ka babiang katanat jong ka koi ka khia khamtam lile kani ka jaka ajing sumar jong ka sarkar ka dei ka jaka ka balabu khanang ban ai ya ka jing syakri ya kitu ki badon kam hapleng jong ka jingpang ka jing sitom tenakaliang jongi nga ong biang bat nga ban biang ba ni penrem jur ya kani ka jingja bat ya kani ka jingle jong kani ka jaka ajing sumar nga wa ban pensngo sya ka bor jong ka sarkar wat shedu ka level jong u menteri rang ba do lani chief minister deputy chief minister sya menteri jong ka terat ka kwat ka kia shedu director jong ka health services ban le ya ka benda ka badon kam kumba maki kiloong nada kinu kibale lade ki bakentai ya kitu ki bawan sya ka jing sumar kin ngat ka jing pensitom dengi khimi lenti ya kata ka bandakal yang sarkar ka di banle klo ya kani bun na kisinong manda ki sya panhap lani sya bana kum ki containment area tila da ki babon ki bapang ki basitam ki bon nakini ki containment area ki ja lani ki ngat kum kani ka ju ka jingja ka ka banja ya ki te ha ka jingpang ka jing sitom umlabiang te ngim kwa ken ba kiwe ru ki bana kiwe ki jaka ne kisinong ne na kitu ki jaka ki ba hap ki containment zone ni ki containment area kin ngat kumya kani ka ju ka jingja lani kani ka apot